Kawai kalong yeng hapin tha dan kabajutip barok kata daka isyamati kabahap hapo ka ilaka maulong kalamudoi persya yaki barjala ki balapen ban kenria na kabasong wai hajaka kate kalong yeng ha kate kasnong. Kani kajing mudoi kalapoi sa Khasi Students Union South Khasi Hills District Unit kabala patuklar ya kani kabentar hakatanat ilaka ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC lingba uba syambor lang renja u Chief Executive Member ubari pet ya kani katanat. Uba Reebok Star Dingdo, President, habakran sikilat patay kubor ha kanop pais ngi jong sitarik unai lur araja arpusan, hadien kajinge kendo yo Executive Member katanat Labour uba Winston Tony Lingdo, ha kajinge don lang uba Strong Pillar Karjanau Chairman ka KHADC ulaong. Maka seng kabuk por kat saus ngi ya ka Council ban pin kenria ya kita ki barjala ki balet don bor. Dang man hari ni kisni niyo ego ikisiti kaba ki address yang Presiden jo KSU South Khasi Hills kalong ba baki pentip lem alor kajing sya nyon jongki hangthi kalong ba kidan ya kajaka hangthi hapen thaumdan kabangi ong ka icamati de haba kidan ya kajaka hangthi kidan kita ki dekhar ki basawai kata kajaka de kata kajaka kalong baki aiwai pa jong i na du ba idang don den re hadin baklat pa ki khun ki kwa bani hapen don kam hino kajaka de kila ong bai kini ki dekhar ki basawai ti baki de bani no den re kila ong arsil laisin kim trek bani dah keju keporu ki pentip sanga ba kila ong yu sordar ru ki pentip sangi kaseng ong bu sordar la license sosin ki complain ju ki mle ri te habia dai menta ka poi city sangi kaseng te na kaliang jungi habang iwan menta sa council ni supun lang ya ki bai juki ba kinwan lang ban submit no ban address ya kani ka jing ujor jongpi sha uem jongki ilaka kanang bo ula ban pek kat kum ka khandau siap ka ba ki khasi ki don hok ban yo bara keju kapor ngila ya don lang bar kaseng bini bai ngila ong bai hapok hat saus ni aipor ya ka district council ba da kanu kulenti ka dei ban shim ba kini ki try khendau hangthi ki dei ban yo ban pandon kam no e khendau klem da don kanu jing le si kila ban ai ya ka jing maha mi usordar ru bu shim no e jing kit kli kham kloi ne le si na kaliang ka council kam chim hi kata te habi dei kata na kaliang ka seng jongi ni ap ya kata khat saus ni ba hadin khat saus ni lada mdon ki nu ki ban shim ya ka jing kit kli alor ni na kaliang ka seng ni hab ban le kum ki snem ki bala dep ki bangi rap ban penbom mi ki yeng jong ki dekhar ki bisna bi an ya ka jaka jong khasi Nakaliang ukun ketika long yeng ubadon lang barupa Reebok Star Dingdo hagaji kran berkilat patai kubur uloong bakatega jaka kabadon lai eka lai shong wai da ukpa jong u syakitegi bar jela hendrai anda ulaklat kila shim kabu penban Laong babun sin kila let kran hendrai kitegi bar jela kila let don bor bat thap penban yo henmen hakawai ka sin bat benrap balaya kran bat ki bor penyat ka ilaka maulong hendrai kam syam lami so ai bun sin hi nadu baklat pa jengi te nila simti mangi ki khun te kolong nila lit chwa da ka tien ka bajam ni ki yong ba nila aipor ro ban nila penmi no ki na ka jaka nila aipor katu ka na lai banai te kata kalai banai jong ki kam koi shu man kapor man bakut kata kalai banai ni aipor biang ki pen man ki yale ki tmu da ka rukam ban pen mensau yang ya kata sini wat di hemben jongi la sha thap te ni pat ni dak ni kerpat ya ka office jong sodar maulong office jong sodar maulong te yong ba kin yarap lem te ni la ada ka jing tho ru la sien te ki yong ban saya pet nalo kata ru dapoi ka no la ha kim long kim kit khiai kata ni shuye ap abokut kata ki jing tho jongi ni labu asien hadien kata apa i dang hakini kisni bela adab i para jangai lalet ong biang ha yeng jong sodar kat ta ge yeng jong tai bari pet kita ke i Jakarta na te ki ong ban sele ni pat ngim la sha su ni tra nama bangila ila sutu mo ki bre ki bom usia bom thar ki bom tin sutu ni ba thar usia ni sutu mo kadi tang kata ta kadang nga kepat si ki nga kedun si bahir jangai praseng na mulong dengan syukurpan ong kerpat lem di presiden na po seorang ba kila yang banyarap ini te i presiden pat da kejing kului mensiam ila koloi banyarap ini ba ila po hedu ka sni pemerintahan tang katai no je he tu cekaju kajing he kam da he kai ka don tang lai ekar ye lai ekar makidan ar la jaka kile iu tu kibar jelah bagi tre iu kita nadu mensua kita di aslam ki banong ya kata baki wan hot ngaru nadu por badang red mengar kile sa hantai
i pa jang ni pan bat imi kha jang ni ki pensiong wise nam ya ki pensiong wise nam te hadian pan menta pan ni pan jenjar mangi hadian ini untuk simti mangi te pa jang ni la khat tu ai mas khat pa jang ni ki sim chance ki kamtra ya ka jakaru takakawi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya